Nakajingjia tua mau hakajanmi jangka arpau tarik yayong arja arpun rio sesurok na Mawlieh kabla syem ya kajing jong arngot kirangba bat pen pausai bakam Shngaiñ ban Ïaid kali Lyngba katai kajaka ka Ophis Sub-Divisional Officer ka Pynursla Civil Subdivision haka Jingpyntip balasoi du Additional Deputy Commissioner ka bodai pet ya ka Pynursla Civil Subdivision haka arpoi tarik yayong arja arpun rio lakado baram pat Shah ban Ïaid kali kat ba ompat Shngaiñ haka Jingpyntip laong bakalong kaman na kadaw kajing slap bat kajing ti ya ka sharing lum kawanra kajing ma bat kumta kawan ra ru ka jingbam Shngaiñ ya ka let kawan ki kali bat ki buriu ru kumjo laong bakalenter surok na lat lengkot sa Mawlieh National Highway arspa anru pau 64 Shah ban Ïaid kali tat Haduh ban dapen banada kumoi pat Shuk la batha ban bu jingker bat ki warning signage haka bakut bat ka basdang ka lenter surok ki bor pahara ban up bat ban penyat ya ki kali bat kumjo ban pentep pat ba haka rukam ka bayahap ka Ophis SDO ka batharu ya ki bor pulit NHIDCL bat ki kontraktor ka tanat PWD roads bakin bot renti ya ki jing batha kat kum ki kendon an Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batay ya kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi Lyngba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya